Ngidap da kajing sungkumen ka bakraw do kata-kata bayakan ni ka film karam ngin sawan sa joy. Dharma iyan, dharma susuyan. Pila benar tetian nga. Hindi kajing ik kajong pi kanam kala. Arpsantrik District Library Jawai. Kasyu kan long khatway kaba RBG kaba sanbat kaba news poa. Terakhir kerkui vi ngin sa kendo kompletisi won. Amen. UMLA ka VPP na North Shlong uba Adelbert nongrum hak arpulai trik naitung ula punya sok bat kipat ba kibalaya lumlang hakin dailat ban ai ka jingkershan ki samla ki ba penlong jingai ki hajantar mantar Delhi bat ban dawa ya ka jingkit kli hakabaya day bat ka jinglai tu ki jingkeli jong ka exam need ka badang shen haba keren sakilat pathai kubor uba Adelbert ula ong ba ula wan banyas nok tilang bat kipat ba om tang kum UMLA Henry kum unong shong shnong ubadan ya ka jingkit kli ngalawan hang ni om tang kum UMLA Henry kum unong shong shnong ubadan ka jingsung kya halor ka ei ka balaja khamtam halor ka mat ka bakta ya ka lawai jung ki samla jongi namar shisien bangila du ya ka jing shania hang nungin shem ya ka jing kermen ula ong ula penram jorru ya kitua ki badan kti halendet jong ka ni ka jinglai tu ki jingkeli ka exam nin bat dawa ban le da ka bating ngawan ru ha ka ni ka por ban penram bat pen pawi ka jingbam menjor khamtam persha ya kitua ki badan kti halendet ka jinglai tu ki jingkeli jong ka exam nin nasngo ba ki brio ki badan kti ha ka ni ka kam ki de ban sha pen kit kli ong uba Adelbert Uni UMLA ka VPP ulakan thoru halur ka jinglet don bor jong ki pulen persha ya ki samla ba penlong jinga ki da ka ba ong ba ka rukam le jong ki kamlong ka badai bat ka balong persha ya ka senchar pai ba haba a jing karshan ya ka jingdawa ki samla puli ya ka jing e no kam jong umintri ka tran puli puthi ula ong kata ka de ka jing shisha ka bangi haban dawa ngidai banya shakman bat namar kani nga yang ringkat bat ki hakani ka jinga ki ka jongki bat halor ka jingdawa ba shonghong Ngidap da kajing sungkumen ka bakraw do kata-kata bayakan ni ka film karam ngin sawan sa joy. Dharma iyan, dharma susuyan. Pila benar tetian nga. Hindi kajing ik kajong pi kanam kala. Arpsantrik District Library Jawai. Kasyu kan long khatway kaba RBG kaba sanbat kaba news poa. Terakhir kerkui vi ngin sa kendo kompletisi won. Amen. Awan jingsha ni kapor ngai tang kumon mali abi kamtam borobo ngawan ani kapor kum concerned citizen obron ka jikitli namta eki julong juman kamtam eki issue wakta ya ka lawai ju kun sama jum namar sistem don su ka jingsha ni anono pat ni karmen ngawan ni kapor pat terpau dari jing condemn jwa perem yang jing don ti kamtam ka ba don ti ko kaligis ka jing laitu jumi taki papers mo bari wa bari bani exam nasmo brio gebran ti ani ka kam they are all should be fixed responsible tadi koi kabaru kalau mas penrem khamtam di atur city jong ka police kaba tan ki youth kama man handle gani ka penpau ba kinong fit bar ju ko man penrem na ka mata kajing mama ban tela kam khamtam ni kan lej kata kalen pi ban manajidit through a democratic way mo lembaga nanti jong senchar kara shisha kari bang hapan dawa hapan ya bang ni bari ka bang ko man stand with them mo berpeni ba midor kita kajing midor ringkat perki akan ni kajing yaki jongki ka dawa ka balong ka song hok songnya